Bangi makin ski ke ba nganong epi. Hai ni jingyat nanti jonga komuta usakri jong ki patba. Komu MP. Abang alit kum tu kaleng sodom. Ngakwa panong tangkan ka way na mata jongi kum kajat penri. Bala ni kwa kum kajat penri bangin kiu shaneng bat kam shaneng. Ni hapan sedang shonaladi. Ngakot yangi bangin penbet yang kum perkat perdan jongi. Ngakot yangi bangin nong kata kajat penri. Kabar don kajingkit kri. Ningkong yala dia swashimat. Nginai ngimdei hakin ki khindiat si hakin ki pod let no. Kum kajat penri. Ngilong ki ba kloi ban kadokti ki way. Ngi kloi palat ban i ki jingduna ki way. Ngim i ki jingduna haladi. Nga khot yangi kum kajat penri. Baka dai ka pod yangi bangin yang scam. Halaki kajat. Ngin so sarong yala ka jong ka jingim shimat shimat. Nginom penserwa ya ka por ka jongi. Nginom shuhon tang ke ngisyo em. Ngihap pan tre shitam. Ngihap pan don kata ka thong shano bagin lek. Ngihap bandon ya ka jingkit kli. Kum ka jat pan riu pa khot yangi hagani ka por. Marwe shimat hai nui banta bagin don. Lagi long kum ki khmi ki khwa ki batre ha ki bri ki langkha. Ne kinu ki jat kam. Ne kini ki khon samla ki bron hangni. Kini ki hep ki bri ki student. Mono ki bedon. Nga khot pang kentu fi. Tongin le nang ne sakmat. Dagam ni kari ka ba et ka jongi. Nginum shanya ki wai pan. Mangingin tre shitom. Mangingin tre minot. Haganung banta ka bangidon. Ngin le hot bat ka kam ka bangitre. Bat rengkat baru belai. O bang ibu ia kajing shana. Kom ka jat pen tip belai. Dai hangta bangan anong ipi. Boni lo o ubaka dom ia kan ikari ka ba jongi hadu mentang anong ipi. Lo ubaka dom ia kajing macam berkat. Lo ubaka dom ia kajing em jong ki babun. Anong ipi boni lo o un kan ria. Dai tang ladangis noto. Bangidon ka kamram marwe shimat. Bangin le nang ni sakmat. Bat ko mga ban. Hagano ka kam ka bangidon. Ngin tray hot, ngin tray dep. Nginom perkat baik tangi ka shisni. Ana ngin perkat. Ayu ngala ban le na gamita kiway. Dai tang ladangi kloi ban ngidon ta ka self sacrifice. Kabangi ay tilut yala dia na gamita kiway. Bangi ikiway. Kamangi yala dia. Dai hang tangan ong ipi don jengkerman ya kani kari ka bi jongi. Lam kum tangan ong ipi shispa na ke shispa. Lada kum ka jat pun yang betang ya kani ka jingyat nanti. Kabasukmen betang ya ke shisni ka arsni. Kabompet shajngai. Hige life ho ki sop ho san ho slam. Nganong ipi ngin sa shuja ngai. Dai don ka jengkerman kabangi i. Kat sabang let habang kendo ki kun samla. Ki ba mi menta shakmat. Ki ba don si shakta ka mensim. Ban le